ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajing pun kre na kabenta ban pin inam ni kajing rospa halo kariti dustur baga culture jong kabriu hinyotra dak ba on pelong ya ka Monolith Festival. Minta kajing pun kre ya ki ying trip jong ki hima ba per kaliat shat ban marmot ha ka Heritage Village ka badan hamo plang. Halo kani kajing thumu jong ka Khasi Hills Autonomous District Council u Chief Executive Member u ba pinya sings aim ha kajing senran lang u Chairman ka Council u ba lamprang bla baru Executive Member bepet ya ketana larity u ba Victor Rani ki officer lembat ki board pinya ka hima mo plang kilalet ban jurep ya kajing pun kre ban pelong ya kate ka tamasa. Hagani ka jinglai ban jurep ya kani ka jing pun kre ka tamasa Monolith lasaki baki ying trap jong ki hima ba per ki dang ya shat ka jing maramot ban chna pen bha namar baki don ki ying trap ki belas dang ban jot ban pra. Ya kini ki ying trap bala maramot lasaki ya ka jing tap thama de utin riu ki plang ban chna pen itanat haringkat ba ka jing ke de ki set ya ka bala chna pen wandur bha bat kini kan kring bha ki nong wan jingok kai perthai. Hagani ka tamasa on sadan ru ka jaka ba kerpang ya ka belatip kum ki children park kenang bagi kena klung kin yo ban le kai sngo bha ya ka ba on shna la ka jong na ka benda ki kin thai ba ki kena shinrang. Hagani ka jinglai ban jurep la sakiru ya ki ba bon bha ki nang wan jungo kai per thai ki ba tuat shakate ka Heritage Village balak mi lenti bha ubrai no pra on pelong ya kini ka tamasa ban pin inam ya ka jing ruspa jogi culture ba de ka tarik on sabo da ka committee. Habakren chikla pathai ku boru ba pinya sings e mula ong. Baka kam benta kaliat shat ke jingbin kre nak benta ka teka tamasa ya ka bala pinya da ka tanat kam jungo kai perthai ke bala shim ya ka benta ban maramot ya ki yeng tram bat kum juru ban shna itnat ya ki jaka ya ki jat. Ka jingwan jungi benta ka sngi pat kumba ngila shim ya ka rai ban penlong. Ngila shim ru ya ka rai ban yatre lang baka sarkar jila tourism department. Te pat ngila ya chakmat ka jingya trailang bat kuma pilai da ka jingdon jong ka tourism department la ban pen maramot iba bun teliki jingdon kam hakanika Khasi Heritage Village bangi pai kini ki yeng trap ki jakaya lanti ki footpath kini ki wekui ki jingdon kam kiba let's say ka rong karup ka fencing kumba PE menta kala ya chakmat kanika jingtre ban penwandur ban penbha ya kenika Khasi Heritage Village ka donru ka we ka jingtai ka khamhe ka bana ka council kala shim ya ka jingkit clear ya ka ba ngila la ban pendap mentat ngila pej bala la pendap ya ka Khasi Heritage Museum ka badan hang ni po kanika ju ajaka te hang ni ru ngin yo ban bu shibon bahaki tiar tanrai ki jongi siki ban peni khamtam habide kiniki rushlur ki shipai jongka ri khasi jungi se ki hima ba pher apor ba ki khun ki le thma ki por hendai min shwa le sikinu nu ki jingdon jing em ki bangi dangdon hadu bental singila banbu akni po museum but hangni po museum kin don ru ki kot ki ba batai phang ki riti dostor ki we ru kumju te katkum jing sham jungi habai dei ba kanika jingwan jungo mentasngi ringkat bat I chairman jong council iba lamprang bla ringkat bat I emen cha arts and culture iba Victor Rani ngi sohun ya jingwan jungi mentasngi namangi lap bat ngi ida lagi jong khmat bakakam kala ya chat te kumba pilatip akajing thumu jong ka council ban penlong ini ka festival kan ngi bu akajing shisha ngi shubu katarik da kumlum no khat san khan riu uni benai no pra December te namar bangila wan pat mentasngi banjungo dalade but ka committee special committee habai de kani ka Monolith Festival ru kadon te le singin ra hapo ka committee ban penbet finalize lemen penbet berhenti ya kini kitarik nak menta kanika jingpen kre kanika Monolith Festival sai hisian nak yang council soban ai khoblei kerpang ya ka hima mau plang ki menteri ki bakrau badan hapo ka hima ka shnong ke ba ki ai ke jing tre lang bat ngi bat kumju ru asuban ai khoblei kerpang ya honorable chief minister jongka jela
Konrad ke sangma ringkat baka department tourism ba polling do kibala akti kamon kiti kadiang bani trailang bat ngi nakamentaban penlong ya kini ka Monolit Festival ka job akini kiti ka mentah ya kini ka kam la shimti naka tourism department le se habangi wan mentaru kidang dan shushu kiba kiwe ki jingduna kibangi la kedo ya i executive engineer jong tourism iba manhiam marbanyang ban penkre kloi ban ya ka estimate khnang ban la ban penbit penbiang kani ka wangala ban yathu habedi jinglut jingsep light no kani ka repairing but ka renovation ya kani ka Khasi Heritage Village hangni light no ekata ka ba nakaliang jong ka PWD department jong ka state government po ka jingilam jong deputy CM i ba president song ila ai ka jingi trailang bat ngi ka council ya ka ba naka G20 fund kabade ya ka repairing ban shna penbahai ki surok ila manghang ni po maplang division namanta ban penbit penbiang ya kani ka jing penkre te kat kum ka jing tipat ka jungi na engineer jong ka PWD ho nempat la ban pendap lut baro apo kani ka jing mang jong ka G20 namaka kendiat ka fund la ban penrung hang ni nakamta ka Monolit Festival namta kini ki surok ki badan hang ni po shnong tenrei sutenat ba mentala dep penkre ka estimate ka ba thmai ka ba kot kumba saukulur ya ka ban penbahalut paro iki surok nadu na mongap nang tena po hapo moplang ke shnong moplang but danru ka kani ka surok thmai ka bangin sam thmai nang ni na po Khasi Heritage Village ban poi hang thi po surok ka badang shna menta kani ka highway balik tersat khnang ba ka entry exit kan long lakajong kanam penkhap ngya ikinong late nong wan haka festival ka state government ka syuirap da ka jingkerpat ka jungi kamdon kan no ka jing akut panong ban ka dei no ka benta jong ka state government ka jing pentrai kam ya kani ka Khasi Heritage Village hangni ya ka festival kandehi ka jong ka council but kumbala ban yi namar ba menta ngikwa ban kentiu ya kayo kamyo jam ngikwa ban kentiu ya kayo kakot ki samla ki nong tre kamla jong shikani ka thai mo phalang te lingba ka jingdon jong ka ni ka Khasi Heritage Village ngangej skem bakan ra bai ya kini ka shnong bar ikini ki priushini namar balai namar dingi crunch phang ka Monolit Festival kan dei bitang ka one time event le se la banong le se tang shisin shisnem kat ba kani ka Khasi Heritage Village nakaliang jong ka executive committee menta ngin sarai no shen ba kan long no ka weekly event lani kata ka activities lani ki jing don jing em hangni ki activities kin don bi man tayo namar ba kum ki tourist kinam wan tang shisin shisnam ki don ki tourist ki bawan nadu benai January hadu December man benai man tayo te kumi kini ki tourist ki bakwa banwan kumeneru dang step ngi wan cheni ngi lapoi ki tourist ki babun ki lawan cheni susi kalong bakimi e kini jingdon hagni po Khasi Heritage Village namar ba kampat long ka babit ka babiang te ya ka management ru ngin sarai na ka executive committee kumno bangin le ka management nang ni shkhmat khnang ba ki tourist ki bawan hangni kin lada ki kwa ka bam tanrai ru kin yo ki kwa pe ikini ki yang himar kin yo pe haba ki kwa ban pe ikita ki riam tanrai ki ba ngidon mangi Khasi ru kin yo ban pe te kashat mesti kashat thma kini kita ki ba kari ka benriu jungi ka judan te kumi kini ngin penek pensa da ka ba kin don ki activities man ka por but ya kini baru kena samlapat ki bangi don kam singin khot hinang ni na po shnong te kala long le se kalat yo kam yo jam nam ta chungki